Na Rympei U News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News Tab. Ka kyrwoh khubor ba la pyllait da u Dr. Batskhem Myrboh uba dei u nongaiñ ktien jong ka seng Voice of the People Party, VPP. Bad ha kane ka kyrwoh u la thoh ba ong kumne: Ki Public Service Commission ki dei ki office treikam ki mih na ka riti synshar ka ri India. Ka dei ban long kaba laitluid ha ka rukom treikam jong ka. Hynrei ka jingkylli ka mih kumno bad haduh katno kane ka Public Service Commission kan long laitluid haba ïa ki member jong ka la thung da ki bahaïing ki politician. Kane ka jia ha kane ka samoi treikam jong ka MPSC ruh. Shuh shuh ngi donkam da ki briew kiba laitluid ban long chairman ne member jong ki commission kiba ïada ïa ki hok jong ki kynthei bad ki khynnah, hynrei ha India jong ngi bad kynthup ha Meghalaya la shu thung da ki bahaïing hasem, ki politician ne da ki politician hi ruh. Ka jingleh donbor ka kynrei bha, hynrei kaba lyngngoh ka long ba ki mih shakhmat ban dang ïakren hok. La pynkut u Dr. Batskhem ïa kane ka kyrwoh khubor kaba donkam ban kren ha kane ka khyllipmat.